Ladon uwei uri rongba ubesong basa hakadong katany mau hati ubla sim ya ka wei ka kam ka ba ompat judon koj bala tre ya kini ka kam ha kini kidong kitany nrei dei mau ubla sim ya kini ka kam rap strawberry ha ka ban kong du bat ulai thuru ya kini ka kam ba ulas dang ka dei leng ba ka jingpen slur na ka blok bat ya ki jingpen kam kum ki sambai bat ki pai bat ki badon kam ha ka ban rap ya uni strawberry kum ki plastik layo ru na ka blok bat dei ru leng ba ka blok ka balai lam nanti ba un sim ya kani ka sinjam man rap ya kini ki jatsa pat ulong ru uso babang mu bathiang haba ula rap ha kani ka jaka bun ru ki briu ki parlok ki parajor ki bapoi sakani ka jaka ki ju itnat ya kani kar kom rap namar kadai ka ber kom rap ka ba itnat bat ka berhenti kham tam lele ba kim pat ju ya kani kar kom rap so strawberry ti khendiat ni kren bat ini iri orang ba ha kanu kur kom ba ilala ban sedang ya kani ka kam kat hadu ba in yo ban khej ya kini ki so Ti parlok mentanga don lang bat ini ri orang ba ha ka ba ni ri orang ba hila sedang ya kani ka kam ba in rap ya uni strawberry ti nak liang jonga ngawan sini ngam sem lopot perkat bangan ya kan do nrai ki jingmut jonga ngamut tang wan sajan nrai ngai pat ya kani ka perso ka jong bat ngai ikhlas sya du kata namar sya kani ka dong ka than jong kamau hati ngim pat ditip badon ki parlok lani ki bril ban poi perkat bakin sim ya kani ka kam rap kum ka kam ka bakin traiman la ka singi ting don ni bat ni ri orang ba jongi ya nakwa ban pilih kendiat itu mah naduk menu pila sedang ya kani ka kum rap jongki thung na du budi spho ngai bispo kamut men sim senam mentai ta om sim senam arajar arusan benai bispo sedang ban thung te hakanu kum pat pipol mudur pat ban sim dagni ka kam penlong kam ye pi pat hakaduk se yele ban wat lat kamno ban kam intran hoi te boleh sigun te yo ni sumbai pi yo na blok ne pi sukit nukot ne sio yo na blok te lang ba jong ka blok kamut ba kalong kum ka jing prat inti na ka ban ta jong siban sim ne kani ka kam te smutanat sikat dei ya ka jing sim jong pi kani ka kam te ngakwa pat ban pilih hakar kom rep ni pat dei basuk ne bajenjar ka jing sim jong pi su biang ne pe igno riat te biang hai igno riat te on da suk re on da stom re ban giwi ki cacing riat te kham suk ban ne kum ta ne tang sin be te su ab be tang ban ya ban khet be man bam be ni so te kham khi kredit ba habayum man sini kamut man ka singi hab ban man sini te na kalian jong pi siam na du banai ba spok la rap te kan sini la yo ban khej ni so ban pelech yo ki han minta adon sibelai fry sebenarnya inter la yo man ka singi khej license tio te kata ka jimi jong ni so bat ka komlut ka jing rap jong pi ka la ne empat ban ko bar ni pat nang renta no empat la mar ka por dang bun thalai ka sedin pat nang mar pat belen ban yap ni komut kadang dei bet kum ka starting ka jong pi ya ka ya kan ki jing rap mah te perlok kum ba pila yo sngoh ni ri orang ba ila jubab ba ya mentahi empat semlatip ya ka jimi adu ka no la mi ni am ni jing rap nrai nak liang songaru ngak ai min sim iba ba in nang tre sitom su kenang ba kan long ka wei na kalat yo kam yo jam ban like na ki jing cenjar ban like na ki jing jing sion mo kum perke menta badu na kam kamut kani kadai kam ka ba i kalat yang palan bat nginget scam ru ba lada ni ujat jing chung la ban ni kamut ba ki wei ru inom rap tina liang jong ka sarkar ru kala sim jing khen tik patik nginget ba mi bai nang ni ti insa supply hakani ka per so strawberry mo ki tenat dai sti parlok aling ni pet kai khendiat ya kini ki so